Ko himen ko para biit how try Jesus Christ. Sashasin lawan poi shangi yagasngi thoding bakui. Sashasin nilayami shamadan banyait lendi dimpana. Sashasin nilawan poi shakane kaying kantang ka jongoble. Sashasin nilayo yaki door yaki statue barola ka daki jain. Sashasin nislingo bale ngile kumne manusnem. Sashasin nilayam hakabapusan yaki jingsha shitam jongu Chris. Sashasin ngila niad yaki umat jongi. Sashasin ngila ong yaw Jisu nginsa one pai house nem banwan minda goodbye Jisu. Sashasin ngila kenmao ya baro ka jingit ka jongu Jisu. Lese habang istang ban kenmao ya ka jing shitam bat ka jing sha shitam jongu Jisu Christ kalong ka ba kiya hapo jongi. Henry ya kita ki jing snow per jongi baro ya kita ki jing snow kya mensiam jongi baro kan kut kabang mi na kane ki yimane ngin late pai biang shaka jinglong ba menshua. Henry ujisu ule shashitom nagabenda jongi shisin ha lorka dembana ule shayab ha lorka dembana ule play yagasnam nagabenda jongi ha lorka dembana tang shisin da ka jing shayab jongu ha ka ta ka jing le jongu ula penku pura yaka pop ka sang jonga parte baroka way. Minshas nem nilayay lindi dimbana bad kam kerpang bad ikikon samla jongi kile act yaka binda jongalindi dimbana bad ngalayo hakata kapor mubu napadeng jongi ngila nyad yaki ummat jongi namar ngilas ngausi palad henre ngitip yake bala nyad yaki ummat hakas haus nem baladet kilong kaju lese kam suniu banya minshas nem kabamod yake jingre ke yake snito ding bakut kam de bankut tang ki jing jao ummat shipor arpor ne yake jing shashitom shipor arpor henre yake jing shashitom jangu Jesus Christ kade banjia man ka por man ka kelip mada ka jingim jongi ya baro kibriyo ke banyado mat na ki kama jongi kim shimla kella kum ki kun jongo bale lese kila kella lam kam siniu banyawo minshas nem kabamot kamindoi ayu yanga badiepi ban shashitam lang badu Jisu ban puson yaka jing shashitam jongo Jisu ban yad yaka lindi dimbana ban puson ya malla ki jaka jongo lindi dimbana ban shashitam barashisngi baduai kamindoi ayu yanga badiapi lada kam yarap yangi ban kalla langki beriyo ke batemai kasngi toding bakoy kawan poy shangi man usnem kasngi toding bakoy kakren hangi ya kakana jonga jingsha shitam jongo baloy loy kasngi toding bakoy kayatu hangi shapanga kana jongo way ubariyo ubaloy loy uhaban bano ya kadembana omde ma'u ulatur shakadim bana henre yaki bashak kala yawu kila benshat halor jongo yakadim bana
habaki balului ki pediang ya ke dimbana kimju kerna kele ki ba la ka ba namar kadon ga jingmut yang kata ga jingba ya ke dimbana daki kun balului ka snitoding bakun kayatu hangi bakane kalong ka kana jong gibriyu bashat kalaya ki baloi kasni toding bakoi kalong ka jingjia ha ka jingim jong gi baloi haba ki nongshat kala ki wan tawiyar kut saudong jong ki ban kadau ban tendrem ye ki baloi kaya kadau but mano bade ki nongshat kala kasni toding bakoi kalong kasni bajab jongi nongshat kala shipor arpor kasni toding bakoi kalong ka jingjab jongi nongshat kala shipor arpor onde si junom kasni toding bakoi kalong ka history jonga jimpenim batimai nagabenda ki nongpop nagabenda ki batalot kasni toding bakoi kalong ka jingim bashatkala jong babun kibriyo ka jingkele minda kasni kaba manga bad mapi ngideben kele kalong hatto ngaru ngalong nongshet kala hatto ngaru ngalong nongshet kala ngashet kala kumno yaw jisu ngashat kala kumno yaw jisu haka jingim jonga mano bade nongshat kala ulam ubriyo ne kabriyo bating ya ka jing shisha nongshat kala kilong gibriyo bating ya ka jing shisha nongshat kala kilong gibriyo balasniu dur bayale shitam bakka badeng mas ban buri ya ka jing sniu dur jongki nongshat kala ki kwa bandeng mask namar bale kiting ba ki parabriyo kinyo ya ki kemat ke basinio jongki kinongshat kala ki don saudong jongi kinongshat kala kilong gibriyo baleben ya ki balului kinongshat kala kilong ki ba aptap ban penjot ya ka sukka sain jong ki bashida ba ki balului kinongshat kala kilong gibriyo bapen ki pop ya ki balului ya ki ba kalampop ya royal try ya royal try kinongshat kala ki don ha padeng jongi kinongshat kala ki pen ki pop ya ki balului but enda ki balului ki pop kim kerna kele hakamat kadim bana omde ki balului ki tusha kadim bana henre ki nongshat kala ki raya kadim bana nagabenda jongki ki balului ki pediang ki balului ki kongu kele namar bale kadon ga jingjob hakata ka jingpediang ya kadim bana kadon ga jingjob habangi pediang ya kadim bana nak ti jongi nongshat kala kadon ga jingjob kadon ga jingkamen habaki nongshat kala ki penbor yangi banba ya kadim bana haka jingim jongi ko himmen ko para kasni toding bakoi kalong ka kana syapang kum kine kinongshat kala kidon hapadeng jongi kinongshat kala kidon saudong jongi kinongshat kala ki apap yangi hatu
hakamat kinong syet kalam ngilanayam banyang scam banong watlada pipersyang ban buri ya kajing shisha kanum petsu nanga kasni toding bakuy kalong ka kana syapang kisaki balamler persyang kabala ban pinshisha bat pinskam ya ka kana jongi hakamat ke jing shisha kilap persyang kaktino bele ka ang kiren remba lingdo ya ki sipai ya ki bahay jongi nyam jum kila kon kila ver bon ngot kisaki balamler ale one keren lamler persya yaw jisu henry kim shimla banya de jingmot wakhaba ki keren lamler ya ki ba keren lamler ki de ban snawtu haba pe persyang ban tau ya ka kana persya ya ki baloloy ka jingkeren jompi kanum yade jingmut bakit para nongshet kala ngitip haba haka kitab Daniel syapanga susana arngot ki ramba kinong pisha kila buit sniu persya tau buit persya iya ka susana baki ang bakala kelim badu Daniel ulayang badula tokit yaki armud shimet bad hangdala pau madan bakine kinombishar kila tau buit persyaya kasusana yaki saki balamler kimla ban yang scam hakamat ka jing shisha yaro yautrai ko himmen ko para ngimde ban ting yakinong shet kala ko himmen ko para ngimde ban ting yaki saki balamler kasngito ding bakoy kalamoro syapang kakana jonggi beriyu balakilaktin kasngito ding bakoy kalong kasngi kerpang jonggi beriyu bakaloy ban kelaktin hakas ngi utray slatalay kineki beriyu kilaang hozana hakas ngi toding bakoy kila perta wengno yawu sanarpana yawu kane kalongga kana syapang kiberiyo bakaloy ban kelaktin don buon ki kristan hakane ka juk ka baminda ki bakaloy ban kelaktin ngistang ban keren ngistang ban playa ka jingit hakamat ka duwan ka dupat yenda la rayangi daki kini kipa ne endang ila helasan ngila wan pidiyang yaga sakramen jimpen scam ne ngila wan arnod shijur ban penbana paidba nado minda kasni ngikoloy ban imlang kum shikurim don bun ki beriyo ki batektin ngiki kristan ngilong ki kris ki konjong ka ktin balate hakamat ka duwan ka dupat ngistang ya ka jingim kristan jongi halor ka ketin kabangit te ya roya utray ko himmen ko para henre bonsin ngikala long ki beriyo bapen kala ya ketin kala ketin yaki pai di Israel kila pendana bau jisu ulang ukon David badu deben isene yaki henre habakila poi shakas ngito ding bakoy kiyong ngimdon kam jingisene jome ngimdon kam shu yame vengno yawu sanarpana yawu bad kiremba ju kila kala ketin
baki ong hana une ula ong ulong sim jong ki ju hana une ula ong ulong sim jong ki ju uji sum shim la ong ba ulong sim jong ki ju u Pilatus ula keliyau hato melong usim jong ki ju badu jisu shimla jubab tekana hawu bahar kiremba lindo kila ong habau jisu la ong bangalong ukuno bale banna yang sakina lo benda ubale kila kela ketin hakas ngito ding bakoy baki ong une ukren bain bale ula ong hana baulong ukuno bale ko himmen ko para habang iwad biniaya ka Bible ngin sustang ngishem buon kum kine ki kandin ki pai Israel kila kala ketin hakamat u sim jongki hakamat u Mesaya jongki habang iwad binia hapadeng jongi ngin salapru yaki beryu bakala ketin kumne habang iwad binia hapadeng jongi ki para Kristan ngin salapro yaki beryu basyat kala kumne ngidon ke kana jong ke jingim jong ke beryu basyat kala yaulok ngidon ki kana jong ki kende basyat kala yaulok ngidon ki kana jong ki shindrang basyat kala yakatana ngidon ki kana jong ki beryo kimi ki pa basyat kala ya ki kon ngidon ki kana jong ki kon basyat kala ya ki kimi ki pa kiba yanda kila penhe pensan kila pa school ya ki kila pendet ya ki jimpule jong ki kila penbiang ya ka by school jong ki yanda kila helasan ngiyas ngau syapang ki kon ki basyat kala ya la ki kimi ki pa kasngi toding bakuit don hakiing kasem jongiru kasngi toding bakuit kadon hamal ke jaka kakana jongi beriyo bakaren sakki lamler kebayang sakki lamler ngidon bongi nongshat kala hakiing kasem jongi ngidon bongi nongshat kala hakabalang jongi yaro yautrai Yaro yautrai ko himmen ko para kasngi toding bakoy kakot ka weringi iway pa iway balong kiba baktin balong kiba wajing shisha ngisnosi leseng ikinno yakiway haba kiway ki krembein yangi kibe ki krentad burom yangi don ki por ngisnosi don gi por ngi snow coat lad henry ni de ben snowtu om donaye ban sajya ha ka jingem jangi klam ka jingtip chango bale yakie ke bar balajya ha ka jingem jangu jisu kalong dena mar ka jingtip changu ublai upa om donaye balajya ha ka jingem jangu light no ya ka jingtip ka jango bale kabamut ya ki jingjin jar jangi kalong ka jingai lad jongu bale yangi ban kindi burom yangi bunsin kibri ki do jingkermen hakane ka benda haba kibriyu ki shatkala yangi haba kibriyu ki kran lamler persha yangi haba kibriyu ki yang saki persha yangi ngis ngokul lad andre kadban nang yad ki por kadban nang jan badutrai ngin salap kane kalong ka jingkar ku shisha kane kalong ka jingkar ku shisha ngalayom mad shimet ya kane ha ka jingim jonga ki jingjin jar kaba kibriyu ki perkat dan penjin jar yangi kan kalalong ka jingkar ku kade 6000 arpo shua ka lockdown kala don ke jingjia bas ngosi yanga ngam keren ya kane ban pinsausi yano henre ban pinsau tu yepi ha kano ka dur ka jingjinjar kala ban kalalong ka jingkurku kane kalong ka por shua ka paska bad ka tayo ba kuwait ban ngala yos ngo kawe ka kubor nang ne ba
mindaus nem pinumyo lasyo ban pule mas ne yatukana namar don ki bas ngausi namar nga keren korpalat takabamot ngalas ngausi namar don ka pedeng jongi ki bam ngautanat banga keren compare ban ngala perkat nagabinda jonga ulindo ngadeben pule mas ngadeben yatukana dei nagabinda kane ngala aitino ya ka jingim ngalayino ikikimikipa ngalayino ikibahing sanjonga banwan ba wan jinga commissionary tinga deben yala tinga rasno singala duai barhaka taka por ngalayo jimbersad o patre pio bakuit uladdu la chipusnem ban pulemas o patre pio bakuit ulong uwe u record bakraw jongka kabalang minda hakanega juk namar don ki ba shetkala don ki ba yang saki lamle pershaya u patre piya bakoi kabahalor kila ong pimde ban pule mas paidba bad habanga puson yakane ngam shimlas ngau eye henre ngale don ke jing sosi bad deha kaju kata kapor kala penbana ya ka riba rokawe ya ka lockdown kabamot ha utaus nem kam shimle don ya ka tayo bakoit nagabinda ki pait babaro hangne henre ujisu la pli lad yang ada kawe pat habanga pediang ya kata ka jingsosi kumbala ai ujisu ke jingjinjar ka bahakama jonga kala kelalong ka jingker ko banadu kata ka por kae ka bajia ha ka jingem jonga utrai ula yalam yanga shakibriyu kabangambat yakundu minno menoru lesingila banno deine marka taka jingjia ublay ula plila lemba I ba marcel banang poi shakibriyu lemba ka youtube ba kata ka jingai mens yang ngamju poi perkam ngalaban yalab ikibriyu ha ka youtube namar ngalongru bala rain beach henry utrai ula kindiu burom lemba kata ka jingjinjar ban minda lemba ka ne ka jingai lad utrai ula penpoi yanga shabun ki briyu ngalalaban kam shakri ki briyu banya ka ba minshua minda bat ka kelalam ka jingkarku bon ke mensiyam kilayo jingtengen habang ila poi shaki lemba ka mas bakoit lemba ka jimmene sakramen lemba ka jingduai jingisne jimbale lemba ka jingkren ka ba ai mangi nangne na kene ka mauklam kalalongro ka jinglai lan yepi ki kon jangka mauklam ba ki buryu kila yesno kambun shapang ka mauklam banang stoin buon ki buryu ki bambad yesno shapang mauklam kila stang ban yesno shapang mauklam kamaukalam kalayo ya kanam kaburom habang ilayay lemba ka jingjinjar kabakindiya ladaha kata kapor habang yasno badang kiba kimsnawutan na banga keren banga yetu kana ladang do jingermen nganum yang hangne hakama jombi mindakasni ko himmen ko para mallaki jingjia bas ngausi kalong penban ya ka jingkar ko kaba utrayu penkare nagabenda jongi ubulayu penkare ya ka jingkar ko nagabenda jongi ubulayu penkare ya ka jingaye kirpang nagabenda jongi lemba mallaki jingjinja mallaki jingsha shitam ngide banlong kiba dem hakama to bele banong ko bele shibun ko trai ngam shimla poi ngam shimla snawto ya ka jingmut shalinda jong kane ka jingjia bas ngausi ha ka jingem jonga kane ka longoro ka kubor jonga snito ding bakoi ya ki buryu na Jerusalem kila paid yaw jisu bad kila yoy yaw jisu kum uburyu ubalarem lese don ki buryu harut surak jong ka Jerusalem bakila on dakaba paid yaw jisu balasting san narpana paid ude uburyu ula penkoy dia bon gibapang ula pen bait ya ki kamad jong ki matla
ula penim ya ke bayap ula lebon ki kampalap peit minda ya ke jinglong jangu don bon ke beriyo kilai keren bein ya jisu ka jingto bakui ka kadau hangi ya kane kalongro ya ka kana jong ke beriyo bam don jingmut satya ban snawutu ya ka jingmut shalinda jangu bale ha ka jingim kristan jongi kasnito ding bakui kalongro ya ka kana syapang ke beriyo baduna bors snawutu ban syempang ya ka jingmut jangu bale ko himmen ko para ha ke jingim kristan jongi ngide ban snawutu ya kane omde na mar ka bor jongane jompi ngiyem kumne omde na mar ka capacity jongi ka balang kayim tentangi perkat de na mar jonga ka balang kayai saprang don bukibri ke perkat lada omdon manga omdon kano ka jingjia ha ka jingim jongi lese pikum ki kimi ki papi perkat lada omdon manga kumno kilim ya ki kun jonga watnam perkat kumda omde na mar jompi kayin kasem ki yai chakama pilong tang ki atiar balit jong ubale lemba jompi kimi ki pa ubale upendon kam ban wanra jingsuk ke jingkar ku halor ki kon pilong nong sumar ke per pisumar ye ki kon henry ubale ulong try jong ki kon jompi yaro yau try ko himmen ko para ha kene kas ngito ding bakoy pi ke bala do jingkermen to don badon jingkermen menda kasni ha kene kas ngito ding bakoy pi ke bala kala tin bonsin pins kam ya tin jompi ko longo pa pins kam ya tin jompi ha lor ka jing smai jompi ha ka sakramen jingkan ti kurim watnam pen kala tin haba piyoi sharum shaneng ya ki beri ba pusam reki yapi watnam klat ya tin kaba pelate ha kama to bele pi ki kon kristan baro ngilong ki kon balate ya tin ha kama to bele watnam kala tin lese pe pang pe shitam pe don ki jingjinjar compare utrayutit ya ka jingba na ka benda jompi kasni toding bakun kalong kasni jang ka jingpalai lo diangi kasni toding bakun kalong kasni jang ka jingit ka banela kasni toding bakun kalong ro ya ka kana shapang ki jingshat kala ya ka jingit kata kamut kadonru ya kisnit toding bakoy hakatto katno tiliking gaseng kabadang jia ya ka jingshat kala jong ka jingid ujuda subayid ya ubale ula shatkala ujudas ula shatkala ya ukendra ubala jid ya u bonsin ngiru ngiyakendo komkine ke jingjia haka jingem jongi watnam do jingkarmen ya shakamat hapadeng kineki jinge baro utrayun kindiyu buram yapi omde nagabenda ka buram jongi nagabenda ka buram jogu ladanga yang hangne menda kade nagabenda ka buram ka jongo bale omde ka buram jonga henre ko himmen ko para kinmau barobo kindiyu buram ya ubale haki inga sem jompi kindiyu buram ya ubale haki imlang salang jompi kindiyu buram ya ubale haba pileisha ki school haka school pule jompi kindiyu buram ya ubale haba pileisha ka yau ka hat kindiyu buram ubale daka jinglong baba jompi watnam shatkala ya jisu pinban yadaya kaburam jangu jisu katkane kasngi hakabangi kinmau ya ka jingi ab jangu jisu duwai nadu ka donut ba pindu piyo sashasin ya ka bor batimai halo jampi ban pen kodya pina ka pop ka bor ban kala ka bamud ka bor ban pai shau bhale bor ban kiu biang
hapadeng ki jinge jompi bandup lang ubajop kabajop ayu Jisu ubajop halar ka pop ubajop halar ka jingiap ubajop halar ka jimpendrem unam yalam yapiru shaka jingjop kabarip yalagi kamajombi duai Jisu beid kerku iangi ivei pa ivei mintakasngi kerku iangi namar ngilong ki batalad kerku iangi namar ngilong ki badona harukam kerku iangi namar ngidon buon jait ki jing sausi ngi aiti hame ko Jisu ya ke jing pang chongi ya ke jing shitom chongi ya ke jing jinjar ki chongi rengkat bat ke jing mong baku jame mela kelon mela shakren bain bat la shasanar panayame naga benda chongi pen kuid yang imenda pen slay yang imenda kinti buram yang imenda naga benda kaburam jame enya ro ya utrai Jisu Christ